kublai pikinang page baro bat kum juru yaki subscriber tementar kindiat nginya pai syaka kubor kabalami napo kari China bat ko kubor ka longba men sitho dien ka badeka South tarik ubnai Desember usnam arajar arpau kumba khat prangot kinang ti daw yong jangkari China kila do ya ka chingem hadien bakate ka krem daw yong ka badan hakate ka nang ba chongchik hapo Southwest China kalami ya kal RB bat kini khat prangot kila do ya ka chingem bat kat kum ko khubor ka bala yolum lai thu ba ka te ka krem do yong ka kerteng ka dei ka diao singdong gold mine ka badan ka te ka nong ba changchik balong ro ba ka te krem do yong las dang train dus nam chia jar khandai spa nyopusan rei dang kini kindiat nai sian ya ka te ka krem do yong la dep khang khadep no namar ka jing ma cho te ka krem do yong bat min si tho ding pat ki nong ti do yong la lek rong cha te ka krem sa chi sien ba lek lao noi ki tiar ki tar ki machine ki badang sa ko ka te ka krem nang ba an la ban khang khadap sedan ya kata krem do yong namar ba kata krem ka bama henry hakapor ba kiteki nang ti do yong kilalet kila sakut ya kata krem bat kal RB kala nang jor bat kumba khat prangot kila do sedan ya ka jing em bara ka jing sha kumba arp sangot kila let ya kata krem henry khat prangot kila khlat no bat sakumba sangot ba kidang sakut lane sha trap hakata krem do yong shapo baka kerteng cakade kal RB kade ka carbon monoxide bala ong rubakane ka carbon monoxide kadekal RB kabama ba hado kata-kata bachuchuru laang ba min sisa jan pa ka badeka santrek ubnai November na pedang kita ki sangot bedang sokut hadin jaga jingyap na jengki khat prangot we na pedang kita ki sangot layo pelai emna mat sakumba sangot pat bedang sokut chapo kate ka gram bat mentai kita sangot ka jingwat yaki kadang ya chakmat de takan ne khubom takajan mit in sai champion pat bat phi baro sa chi sen ha ka we ka video ka ban sawan